ban ym map ïa kito kiba lute ïa kane ka ri bad ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngin pynbam jadei ïa ki lada ka Voice of the People Party ka wan ha ka bor. Namar ka Voice of the People Party ngi ong ngi wanrah ïa kawei ka rukom pyrkhat kaba thymmai ha kata ka politics kaba ngi la pynkylla ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki paidbah. Kaba ngi ju ong, oh, sha kiwei kiwei ki jylla ki briew ki peit ïa ka party, ha Meghalaya te ki peit ïa u briew, ngi ong em. Ngi la wanrah ïa ka jingsngewthuh ha u paidbah ba ki donkam ban shaniah ha ka party bad ha ki nongïalam. Dei namar kata ka daw ngi la jop election MDC. Kiba jop election MDC, la ka long na Jaintia Hills, la ka long na Khasi Hills, ym dei ba ki jop na lade, hynrei ki jop na ka party. Ki jop na ka party. Bad nga tip ba lada ki leh hi kin ym poi sha ka thong, namar u paidbah u shaniah ha ka Voice of the People Party. Bun ki bun ban ïakynduh ïa ngi ki nongïalam, te ong ba lada phi ai tiket ïa une te, oh, biang te une u la don u pathai 5000, 6000, ngi ong nai ïathuh khana ïa ka vote. Ngi ai ma ngi ka party ïa ka vote. Namar u paidbah u shaniah ha ngi ka party. Bad lada ngi long ba ngi lah ban ïaineh ïa kane ka jinglong ka nong ïa phi, ngi lah kein ban pyndem bad baroh kin pyndem ha ka jingpynïaid jong ka party. Ka party ka long halor. Ym don MP, ym don MLA, ym don MDC ban long halor jong ka party. Ka party ka long halor ïa baroh. Hap ban pyndem ha kata ka mon bad ka rai jong ka party. Ka rai jong ka party ka dei kata kein kaba ngi la kular ïa phi ki paidbah. Ngin ym lah da lei lei ruh em ban phai dien ïa kaei kaba ngi la ong ba ngin pyndep ha khmat jong phi u paidbah. Te namar kata ka daw ngi ong ngin ai ma ngi ka vote. Ngi donkam ban wad ïa u briew ba sngewthuh ïa ka jingthmu bad ka jingangnud ka jong ngi ka party. Te namar kata kine ki MDC jong ngi baroh ki sngewthuh ba ki ïoh ïa ka lad ban shakri ïa u paidbah kum ki MDC, kum ki MLA, kum ki MP, namar ba ka party ka ai lad ïa ki, namar ba u paidbah u shaniah ha ka party. Peit jai u poh West Bengal, ka BJP ka ai tiket ïa katu ka kmie jong katu ka khynnah kaba shah bat bor bad shah pynïap, ka bym don jingnang jingstad, paidbah ong te u thep beit. Kata ka dei ka bor jong ka party. Ka party ka long kumta. Ym don mano mano ba lah ban leh pyrshah. Namar kiba leh pyrshah ïa ka party, ngi kren shai ba lada ngi lap ïano ïano u MDC lane u MLA lane ïano ïano kiba leh ïa ka kam kaba pyrshah ïa ka party lane kiba don bynta ki kam bamsap, ngin ym tyngkai ban beh ïa kita wan na ka party. Namar ngim kwah ban shukor ïa u paidbah. Hynrei ngi hap ban ïalam lynti, ngi hap ban sngewthuh. Haba ngim pat lehse da ka jingbym sngewthuh la ka jingshah shukor, ki lah ban ngat kiba kum kita. Mynta ngi donkam ruh ban kynsuh ha kito ki nongtrei, ki shakri sorkar, la ka long ka District Council lane ka department, ba to ngin ïatrei beit ïa ka kam, ngin ïatrei beit ïa ka kam, ngin ym pynleit jingmut ïa ka bamsap khnang ba kan long ka jingmyntoi. Namar ka party kan ym map lada ngi lap ïa kata. Balei baroh baroh mynta ki phai khmat, ki pynphai ïa ki khnam? Namar ki tip, ki tieng eh ïa kato kein kaba ka Voice of the People Party ka ong. Lada ka Voice of the People Party ka wan ha ka bor synshar, kan khlieh lut ïa ki kam leh bor, kan khlieh lut ïa ki kam bamsap, bad kan ym map ïa kito kiba lute ïa kane ka ri bad ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngin pynbam jadei ïa ki lada ka Voice of the People Party ka wan ha ka bor. Kata kein ka dei kaba ki tieng eh. Namar kata ka daw, lada long kaba lah, ym long te ym long ba ka VPP kan synshar. Phi lah ban ong ma phi, ki seng kiba synshar mynta, ym long te ym long, hynrei u paidbah te u ong la long te la long mynta. Ngin ai lad noh ïa ka Voice of the People Party naduh u snem 28 ba ngin synshar.